Kajing yai petang jong ki pai pa ban bret pathar ya ki jabo japan ha ki jaka yau kan thup kamot pran kala penlong ya ka executive member jong katanat market congress khapuri ban karpat ya ki nong shong yau kumju ya ki nong let nong wan ban shimba ka yau du ka de ka ying la jong habakran kum ka kong san ha ka jing ya lang pelat pai pa ya ka mini trok ban ket ya ki jabo japan na yau du ka congress kala ong ba ka ju ile ran habaya lenti wat na mot pran ro na mar ka jing bret pathar jong ki pai pa ya ki jabo japan shwa kani lai yo ru ya ka jing kran na upa im ai nam sim ka hima melem u bala pen pau ya ka jing songwo ya ka HADC khamtam ya UCEM bat EM market ke bala ya shim khyana banta ka jing khu jing suba bat ka jing shngan jong ka yo ru na yo ru ya ka jing kran na menteri kharluki menteri langsti na deputy secretary ka HADC ba andi besaya mot bat kumju na ikong ji marwen nong ya lam jong ki nong shong gyau hayo do ba kajing pelat ya kani ka truk ha kani kasni kalong shibenta kabana kalyang kajong ka isi kajongi hapo kajing penyai kajong isi yang badan buram jongi iba penyai sings in ibangilaya shong bat perkhat sani bha bakumno kaba nginwan ra ia kata ka khuit ka suba ha ka yodo namar mengintip syai ba ka yodo kadai ka wei ka yo jongi khasi khara kadai ka yo ka bangi jukhen ba ka long ka yo ka ba kentang ba kadai ka wei ka yo ka ba lapna ba balapau om tang ha ka jela ka jongi ka ri ka jongi ba pertais sya ka pertais satlak ba ka wei ngajui ba ki bon ki turis ru ki bawan banyu ka jat hangi ha yodo di kalong kanu ke jing sonong kaba na kalyang ka jongi ke isiru kabangi ba ki bana baru ki wan banyu kejat di kade halor kini ke kabangi ni sashimkhia kabangi kwa lingkong e ba penne pensa ikanam jong ka yodo di na kalyang ka jongaru kum ka iem in charge jong ka market na kwa bakan nam jong ka yodo bakan sa Julong bat ban pensa ya katakan nam ngidon kam ban sumar ya ka ban ngakarpat redru ya ipaim bat baro khoi ki menteri ki beidon hakani kapor kabawan yashim khialem namar ba ke jingkhoi kalong kawei ka bakong santam tengah karpat red ya phi kinong shongyo ngakarpat redru ya phi kinong wanyo to sumar lem ya kani ka yo ka bakarpang kani ka yo ka bakentang kum kala jong ngangai bahagian kisem ki jong pi le khoi ti balai pat bandawang shapo yo do pat ban yelesi ngasusi nga hapanong hakani ka por namar ngila de buwan ni inspection hangi hayo do nakapor siya kapor ni siyang kya banwan inspection banwan pet banwan kmi banyatri lang bat kahima hang taya po matran ngila de banyakran ban weng sindani katuka dustbin kepadon hang tu handai ha bangaya lenti hang tu men hakini ro bangaya lenti kidon baki bahaya ki basam ki jonga kalau ke jingleran kita yang bangade ka ia mencha choka market kiong yang balai kani femla balai ye ngongai la de banwan ke inspection de ka shong pat stang happy ki nong yo ba ginong banyo baki basyong yo bat lese nakahima ngakentulam ban pet ban kmi ban weng ya kita ki jabo ki badan hang tai hapok matran kalong ka jineran namangi nginum la ban wan shane man kapor banom ba lese ban wan pet ya ka jabo ka jabai yan shong pik dia kamdan jinge ban wan ra ya ka jingkhoi ka de ka spa ba kejonga kejong pi gimdan kam ban pelut da kaspa banwan rai kejingkhoi gidan kam badal ladehi bangin don kita kamensim kumawang kata kakentien nongway civic sense kabalong kabakong santam hangi ubrio habya snok tilang ya tray lang rengkat man kumno banwan rai kejingkhoi nangai pa sa sisin ne si larang ayah lenti nang ni ngakermen scam pat ngakerpat red ke semua bahasa wat ya penjebok pathar palat kuntu nama nakaliang ka jongka hima melim ru hapok kejing peniat ka jong ipayem ngangai pakiru kitre shitam
banwan rai ke jengkut tin re ka tang ke jing lang ka bakum no banwan rai ke jengkut ti ke jing ai ke ni ka truck ha ni ka skiru na ka liang ka jong ka isi ka de shibenta ban wengi ki jabo ki jaban ban ngangets kem ba ka ni ka mini truck ka nai ka jing shakri ka babaha na benta jong phi ki nong shang yo na benta jong phi ki bawan yo ban ngakar padret man sumar lem ya ka ni ka truck amar kumbu pitip ya ka ni ka truck niyo lingba ka 15th finance jong wara jar arpu way arpu ar but bangisa yo banwan ai ka ni ka truck hakani ka ski tinakalian ka jonga nangits kem ba ngindang la ban ya lang rengkat pa em hakisnam ki banwan nama nakalian ka jongi ka district council ro nakalian ka isi ka bamenta po ka jing penya ka jongi ba penya sing sim nila don kita kijing mo banwan ra shushu kijing mentoy na benta ka yodo kaladon ka proposal ban nila de ka estimate ro ban ni kmilinti stang ya ka pisa ka bakan sawan habay de bat ki proposal bala bu na po kayeng jo na po kahima melim banyanget syam bangin sala syam bangin la ban implement ni kita ki schemes kawai ka bakongsan ka di ka shong suk shong shngan jong ka yodo ya kataru nilai shimkia kabar ka di ka jingkut ka bakongsan ha bagumno ban pinya bat ban kuntun habay de bat kaya de yathiet ka baman kaski hangni hapo yodo tina kalyang ka jonga nga kermen scam baka yodo hi ka jongi ka yodo ka bayet ka yodo ka bala bena bat ka yodo ka bala paunam kan long shisha ka ta ka yo ka banra e ka nam e ka burong hakari ka jongi ka jilla ka jongi bat cha ka parthai satlak baro ki nong song yo hoi wala nakalyang ka jongi idon hi ki kap hakinu ki kap bangim la ban penbiang dan teng ba kadu ka kali hendre da ka jingyo i jengai po ka district council po ka jingyalam jongi ba penyat sing siem kumui cm nang tai ikong Grace Mary Khapuri kumi em market kilala ban penyo e gani ka kawe kali kinyot na bentakan ni ka garbage disposal truck implemented by KHADC hapo ka 15 finance commission jong ka tight grant jong u akwe akwa oi kolong ka jing sungu ingi ke hima mangitang hau benai ba hendai nila yo pediang ni gowe kali kinyot naka chief minister relief fund but mentaru ka jing trash tom jong i em kum juru ba di cm nila yo pediang segini gowe nama nakaliang jo ke hima ngi yong ba nila don kami bakawe kaliban bakhamrit banyo rung saki kam kendong kenshrat di bomlat ki kali he nya ga jing kuble ya ka isi po ga jing yalam jing iba penya iba ilapet ilong ibriu bayu i jengai ibom no silang umdei tang ni po yo jong ki himam liam hendrei hapo jong ai hapo jong borok ki konsuensi hi alut ya kanika garbage disposal truck tekan long ru ka jing ka kru yang hi ka hima hi borok kowe bat khamtam ya phi ki nong song yo ba lengba ka jing pet jing khmi jongi hapo ka jing yalam jongi menteri war tengha iba pet ya ka jing khut jing suba hangni po yo du ba enla ban penyat khmat baru ba naga benta ka jong phi hi ba ka ne kan ban long ka khut ka suba ni po yo